I Blei fi baroh ki nong sngap biakani ke Bible study ke bala penmi da ke K.J.P Synod Sepngi imba ke Good News TV channel jong ka. I Blei fi ha ke kerteng ke jong try but unong pen MBA jongi Jesus Christ. Tingila ya sedang mencem tayo ya ke ni ke topik dan ni ke subjek ke kerteng ke Jingsiewspah U Blei. Te mentah ke sini nyepet ya ki kat tu kat ni pat kimat ki bede buat ke Jingsiewspah dan rekum ke jing pdiang khandiat se ke tu ke beradab ngini ke tayo kum ka review yin ya pet biang igini kimat khandiat ka ke Jingsiewspah but ka mensiem ke jong ubriu kalong ke beremdor te but ka tau baleba kamen sim jong bri ko du no ye ni ka dor jong ka tonginya duai ku kpa jengi hapdeng ni aingu eme na ka benta ni ka por ba me ipad ni sesin a try baginya pusan ye ki jingmut jong kani ka subject ni ka topic ka badan kam ye ka jing im jengi briu ka jing Jingsiewspah ka jong me kan ran. Bada try tu lamingi habangi pusan ke ketien ke jomi bangin la ban sempang ya ke ke ba me molekular bad ya ke ru ba me pendap kat bakum kata ke jingkular na ke menta ke Jingsiewspah ya ke mensim jongi ki briu ki balong ki nongpom atu sengu ku pai kini ke jingkerpat ke jongi na bang apa ni kini keteng try bad unong pen MBA jongi u Jesus Christ. Amen. Te kani kata yo ko bala dam nilai pet kamut ayu ke Jingsiewspah kamut ke jing pelat lani ke jing pelat im na ke no ke jing nong mrau ke ru te ke be dei bat ke mensiem ke dei ke jing pelat na ke jing nong mrau po ke pom bat na ke jing tim jong ke pom kombo jisu loong ha ke gospel witness number pra ke dokhat ke lifestyle life unreal sisa ngo ngapi bo brio baroh bo yele e ka pop ulong mrau jong ka pop na markata la da ukhun un pelat no ipi pinong ki balait no da sisa tu jisu crunch phang ke jing pelat na ke jing nong mrau po ka pop but u crunch phang bo ma u deu tau bola ban pelat tikani ke jing pelat ya ke jing nong mrau jong brio dan kamban siu da ka kuna ni ke dor kabadai biang kat kum kedor jong kemensim ke jong briu te haka siti ke bro laong ulong uksiang ke jutang batmai haka balaja ke jingiap ya kaban Jingsiewspah ye kita ki jing palat ki babun hapo hei ki bahapo ke jing ke jutang ke baningkong te kani kedai kata ke Jingsiewspah kamut ke jing pelat lani ke Jingsiewspah ye ke dor ban pelat ye briu na ke jing nong mrau hapo ka pop ban na ke jing tim jong ka pop ke bolong ke jingiap jong ke mensim te ke mensim ke jong briu kalong ke beremdor ke mengiapet ya kani ke teu bladam ke khamram ban ya ke dor jong ke spa baroh ke badan ke perthei Haumatius ke nong bakhan riu ke khot bar fun riu trajisu wong na ba briu un mentoi iu la daun yo ya ke perthai baroh bat undu no ila ke mensim lani briu un ya pli da ila ke mensim kabamut bo try jisu ong ne ba mdan ke ru ke bo briu ula ban yo ke ba remdor kan no ru ke bala ban ye biang dor bat ke mensim ke jong u khanang ban siu ya kata ke dor jong ka ban pla ji u na ke pop tingi kenmau boy usitan ru ula persyang ye kaban thiet yu try jisu ha kata jing pen show ri klau ha kal nong ka basau jong ka gospel Matthias ka dokhat ba pra do basfo usitan ru trwa yu jisu da ka perthai brok ka wehi bo long unong yo kanti jong ka perthai brok ka we lada u un mani yu lani lada un IT no e ka mensim jong hau suitan kata ke dei ke jing pensiong dor ke jong suitan ke bau try jisu sim pdiang nomor try jisu sim tre ban IT la ke mensim ban long try kunrat jong ke perthai ha ke jing xiao lo long dupa ti usitan sim sothu ba ke Jingsiewspah ya ke mensim
kadai ka baramdor du kata nang tangi semru nong tho jong ka sam ka basau khandai ki khot ka bapra bat khandai wong makam ka Jingsiewspah ka mansim jong u ka long ka baram bat ka badai ban ino bom jikut lani ka badai ban long ka ban don ka dor sido bom jikut bonyo yai pen im bat bonyo unomi I ya ka bapun te ka mansim ka jong I ka long ka baram rei na ka daw jong ka pop ka mansim ubriu ka la du no ya ka dor ka jong ka dei na ka jing hap ka jong ubriu po ka pop ba kata ka dor ka baram jong ka mansim ka jong I kala du no bat kumta ka siti jong room kala nong ka balai ka khot ba khandai du khat ar bat ka khot ka bar fulai wa pasal pol open shine to bangi baroh ngi la du no ya kata ka dor jong ka jing im jong I lani ka mansim jong I wa namar menchwa ngi la ong scam baki jiru bat ki gri kilong baroh po ka pop kumbala tho omdan ubahok omdan weiru omdan ubashempang omdan ken ubawat U Blei baroh kilay sakmano kilay kala bammentoy lang no omdan ubale babaha namar baroh kilale pom ban kila du le no ya ka burom ka jong U Blei te ka mansim ka jong U Blei tang khandiat ri baroh hi kila du le no ya ka burom ka jong U Blei ka bamut ba ka mansim jong ki kamdan dor shu akhmat jong Blei namar ka jing hap no po ka pom bat kumta kamla shu banyo ya ka Bynta ban don rangkat badu Blei sudu bom jukun kala dei ban du no ya kata ka hok ban long bat U Blei namar bu Blei ulong ubahok badu Blei ulong ubasisha ndre ka mansim ka bele pop kamdan shu kata ka hok hakar kai ka bami na kata ka jingdu no jongi ya ka ni ka dor ka bakodor jong ka mansim jongi ta ka bangi hap apo ka pop ka bami nang ta ka long ka jingiap ong ka Bible but ka ni ka jingiap kam dei tang ka kam thau tang ye ka jingiap jong ka ni ka met re ka thau ya ka jingiap ka bom jikun ka mansim te kala ban ne ka jingshaw blei ula thau ba ka mansim jongi ka ne shadu bom jikut ndai ka myo shu ban yeso badu Blei lani ban yeshong badu Blei bat kumta ka dei ka jingyap ka bakan jaman sim ka bam dan shu ka no ka jingiasyllok badu Blei bat ka bami nang ta ka long ba ka mi ka jing kodet bat ka jinjar ba bat ka ta ka kodet ba ka jinjar ba ka sedang nang ni na khando ndai ha ka bam jikut ndalawai ka prthei kan long ha ka dujok ding ka basir khai ha ka Gospel Matthias nong bar sau do khot basan phuai utrai jisu batai sifang jong kata ka jaka ka baong ni ong ka dujong wong ka jaka ya ka ba utrai ai wong kan long ka balinyar bat ka ba kumdaj beniat kata ka dei kata ka jaka ka ba utrai jisu ukran ni bat la khot ya karu de kata ka pung gading ha ka kitab jing pen pau ka nong ka bar phau ka do khot ka ba khat sau do khat san ni puli sifang ka jing bishar ya ki brio ha ka singi khadu ba gani ka jing bishar hadin bala bishar la tho bala bread ya baroh kita ki bam simyo ya ka jing pen ksan la ni ka Jingsiewspah bala bread ya ki segata ka pung gading la ni ka dujo te ka duriau kal IT no ya ki bayam ki bala don haka bat ka jingya bat ka hedes ki IT no ya kita ki ba yap ki bala don haki te la bishar yo way po way baroh kat bakum ki jingle jongki bat ya ka jingyap bat ka hedes la bread sekata ka pung gading kani kalong kata ka jingyap ka baar kata ka pung ka dingken te kani ka dei kata ka bangi jiong da ka kantin ka dujok ka dei ka pung ha ba ka don ka ding ka barham ka bala thang do kendok te ong shu ka khot ka bakhat san jar yo ba umsim la tho umsim la shem bala tho ha kata ka kitab ka jingim la bread ye u syakata ka pung ka ding te haba ka mansim jungi kala du no ye kata ka dor ka ba ningkong ka ba Blei lo thau yengi ka ba kut jongka ka dei kata ka pung ka ding la ni ka jing ka du jok ding ha ka kitab jing pen pau hi ka lanong ba khat sau do khot ba si pho khat wei ru la tho
utaru undi naka wan ke jing bitar lep U Blei ya ka bala khle khlam depan khle hakata ka khuri ke jing ot sla jung u bad an pen kodet ya u da ka ding bad dau kendok hakmat ki angel bakhuit bad hakmat u khun lang brat te ka tedam jong kata ka jing pen kodet iki ka kiuno seki bom jukut bad kimyo ya kata ka jing syong than men sngi bad men miet kiba ya mani dam yo tom rat khlau bat ya kadur jukmu bat jar u pdiang ya kata ka dang ka kerteng jukmu tikani ka dei ka wipat ka rukom bala pen I ya ka apot lani ka ega banja ka bakut ya gitu kiba bomtre ban pdiang ya ka Jingsiewspah ya ka mensim jongki da ka baki ki IT no ya ka mensim jongki syau tom rat khlau uban sasenchar ya ka ni ka perthai haki sngi ki bakhaddo tingi syamru haka ngamot ka sitis ki rom kalnong ban riu ka dekhot ka arfulai baka bainong jong ka pop kalong ka jingiap tekani ka ju ka jingiap kran mentan bat kum ju ru haka sitis ki nong rom kalnong ka basan ka dekhot ka bakhat ar bat ka dekhot ka bar huwei la kran chepang kani ka jingiap ka bam jukut jong ka mensim de haba mdon kata ka lat yu briu bo nyo ya kani ke Jingsiewspah daladi hi ubriu unna kumno ken bo ubriu nyo pat ya ka dor ka bala do no na gamantan ka pom te don kam ba an Siewspah ke Jingsishai ka mensim jong ubriu ban siu da ka no ka dor ka banyiring kat ken bat ka dor jong ka mensim ke jong den rei kalong shai na ka Bible bo ubriu umla ban Siewspah daladi lani mdon uparlok uba lani uparabriu ubala banle ya kata daka spa ni daka nugu kom mdan kalat kum kata kamut bam simla aibor ka ubriu bon la ban Siewspah ya ladi lani ki weipan ya kata ngisem dal tho daka basai ha ka kitab kisam kalnong ba sob khandai ka dekhot ka ba hai ka kitab kisam bo sob khandai ka dekhot ka ba nyo amdan naki ki bala da kumno ru ban penim yelau para limnei ai ka kuna ho Blei na ka banta jong u na bag Jingsiewspah ya kat mensim jong ki kalong ka baram bat ka dei ban ino bam jukut bonyo imjunom bat ba unomi I ya ka bapun tikai kaktin U Blei ka kranshai ba ubriu hi unumla ban Siewspah daladi na ka banta ka jing penimpat lani ya ka jing wanra pat ya ka dor jong ka mensim jong u hakmat U Blei namar ka jing ram ka jong ka te habukum ta ka weipat ka jing kali ka mi da kum nopat manupat ken bala ban le ya ka ta na ka banta jongi ka Bible ka kranshai ba dei tang U Blei ubala ban siu ya kata ka dor na ka banta ban penimpat yangi lani ban pelat yangi na ka jinglong mrau po ka pom te kani ka Jingsieu dor ka jong U Blei ka dei ka bakodor bat ngi poi menta ya kata ka phang pedeng jong kani ka topik kani ka Jingsiewspah ka jong U Blei ningkong ngi syam ha ka Bible ba U Blei ula dep kular na do mensua ba un Siewspah yo briu hoi kidon ki kendon manu bala ban yo ek ta Jingsiewspah nringi syam da ka basai ba U Blei kular ban Siewspah yangi ki briu na ki pop ki jongi khnang bangin yo pat ya kata ka dor ka ba khmat jung u ka ba ram dor bat bangin yo ban long bat u sedu bom jukun nadu mentah ka ni sla khando nila ban long bat U Blei bat ba sedu bom jukun tingi syam ka kitab Hosea ka nong ka bakhat lai ka dekhot ka bakhat sau ki kenten ki ba ong kum ni ngan Siewspah yaki na ka khti ka jing tab ngan pelat yaki na ka jingiap ka jingiap hangno ka jingiap khlam jong pha lani ngla banong hangno ka sni jong pha ka jing tab hangno ka jing penjot jong pha ya ka jingkala ka bumut an bore no na khmat jonga ti kani ka dekhot ka pen isai ba U Blei ong la kum bo Ukraine kum ka ba challenge ya ka jingyap ya ka jingtap ba hangno ka ta ka bor jong pha ban penjot
ya ka men siem jong ki brio namar wong blei ngala ban sius pa pat ya ka men siem jong ki brio ngan pelak pat ya ki na kata ke bainong ke jong ka pop ka baki ki langat ba kata na kata ke jingiap lani ke jingtap but U Blei Ukraine ke dur ke balong hangno kata ke jing penjot jong pha hangno kata ke jingiap kram jong pha namar wongan pelak ya ki na ke jingiap tikani ke dai ke jing kular ke jong blei but kani ke jing kular ke jong blei kalong ke baula pendap hiru daladi hakano ko rukom yin se pet hadian kani te ka waipat ka Bynta ka bangisem na ka Bible bo Blei Ukraine hi kata rukom ka ba kumba Ukraine hakani ka sam ka bangi puli mentan haka kitab Isaya ka lanong ka basan pho ka dekhat ka ba ar hangtur U Blei wong ba kakti jung kam long ka balingkot bo numla ban pelat imi ki breu lani ban pen imi ki breu lani ban siuspa yuki Isaya ka lanong ka basan pho ka dekhat ka ba ar ka ongkum ni hakami ngan puli khandiat na ka dekhat baning kong da hakami namar ki pop jong phi la deno ye phi but namar ki ringkang jong phi la plat ye ka kmi jong phi nak ka banai habangala wan bam simla don brio habangala khot bam simla don bakran hato la penlingkot ye ka khti jonga bakan amla siuspa ni ngamdan bor ban plat hakmi ka jingsneng jonga ngapen rengat hakajing seneng jonga ngapen rengat ye ka duriau ngapen long klau ye ki wa ki dok kha jong ki iutung namar bom dan bat yap sliang ngapen kop yong ye ka beneng bat ngapen long jan kop ye ki de ka jan berni tu Blei hangne upen I ba umlong ubaduna ka bor dak bu ong akti jonga amsim la penengkot kamot ba duna khandiat ru ka bor hu ban suspa pat yu brio te kumbau la kular kamot ong bangala kan ban suspa ya ka mensim ge jong brio te ka ktin jong Blei ge tho shu ru ba Blei hi ulong nong suspa ha ka sam ka ba nyu phra ka dekhot ka balai husan ni syam ki kentin ki ba ong bat kila kenmau bau Blei ulong mo siang jongki bat bau Blei uba kraw tam hei ba khli tam ulong nong pen im jongki lani nong siuspa jongki haga gospel Matthias ru kalan nong ka ba arpho ka dukhon ka ba arpho fra utrai jisu yethu ba ulawan ban ai laga jing im ban long ka jing siuspa yeki babun Gospel Matthias kal nong ke arpho ke dekhot ke arpho fra dengan puli ke ni dekhot Rajisu ong kumbau khun briu simlawan bon sakri u nrei ba yo sakri bat ba ai la ka jing im na ka Bynta ka jing siuspa ye ki babun te hangning isem biang ba ka jing wan jong jisu kalong ban ai ka jing im jong u ba yo siuspa ye ki babun ka bathau ba u hi udei U Blei kumukhon jong U Blei udan ye kata ka Bynta ha ka ban pendap ye ka kular jong U Blei ban siuspa yangi naki pop ki jongi te hoi kumno Blei pendap ye kata kumangina puli mentan kumno pendap ye kata ka kular jong u ban siuspa yangi ki briu ka baningkong kalong da ka baula pha ye khon jong u ban siuspa yangi ni syam ha ka sithi skinong Galatia kalong ka basau ka dekhot ka basau bat ka basan yekini ki jingsiewspah nrei ha bala jia ka ya babiang U Blei ula pha ye lau khun ya bala khan ka briu ya bala kha po ka hukum khnang bonyo siuspa no ya kita ki bah po ka hukum bangin yo pdiang ya ka jing tingkhun kata ka dei ka jing thmu ka jong U Blei habau pha yo jisu
bau nyok ban Jingsiewspah yang ngi ki breu ngi kan mau ya ka tukhat ka ba kham ngi kham ya tibha ka gospel yones ka lenong ka balai ka tukhat ka ba khan riu hang tor ngi syam ya kata bukum no bau bleu pendap ya kata ka jing thmu jong u ban Jingsiewspah yang ngi ki breu kalong da ka bau la pha yu khon jong u ban pen imi ki breu na bau blei ula iet kata ya ka perthei kat bau la IT no ya lau khun bala khamar wei bau eu ubangait hu jat shu nri unyo ka jingim bam jukut tekani ka bapenyo ya ka jingim bam jukut kamat ka bapenyo ya ka jingim ka ba bat ublei ha ka bam jukut bat kata ka thau ya ka beneng tekani kadai kata ka jing plat na ka jing tim jong ka pop ka balong ka jingiap te bau blei ula kular ngi i bau blei ru pendap ya kata da ka bau pha ya khon jong u Jesus Christ ya ka ban siu ya kani ka kuna te da kum no bau try Jesu khon jong blei u pendap ya kata pat ka Bynta ka jong u ni syam ka Bible bau la ko ngo ya ka jing batha jong blei ban wan se ka perthei ban pendap ya kata ka kam ya ka bala pha u ban syem ya ka dur ka jong breu kamut ban wan ban long kumangi ki breu ban bon sya ba mo u badan Bynta ka jing thau ya ka badang bat ka khando kum ba tho ha ka gospel yones ka nong ka baning kong ka dekhot ka balai tongan puli ya ka tu ka dekhot ha bala tho do yones sephang jong u ong tu ka dekhot ka ba ar da u la long ki e baroh bat khlam u amsim la long ka e ru ka bala long yones la nong baning kong ka dekhot ka ba ar misyam ru ha ka sithi seki hebru ya ka ju hi ka bo apostle Paul lani nong tho jong ka sithi seki hebru u tho ka ba yesriem mi kani ha ka nong ka baning kong ka dekhot ka balai ubah bawa long bating sen daga buram ke jong blei bat kadur ke jing long tenra jong u bat ubah krisyani ki iki baroh daga ketien ke bor jong u habau lala pen long ke jing pen khoi iki pom ula syong ha ka kti ka mon ubah krautam sejrong tehning i ya ke jing yathu ba uni unong Kristyan ya ki iki baroh lani u Kristyan ya ka jing penlong baroh da ka bor ke jong u timo u bala thau bala den Bynta ka jing penlong ya ka perthei bat ka jing thau yo breu mentau wan sim ya ka dur ka jong breu hi ban ko ngo yo kpa ban hiar se kane ka kerdan jong ki breu bat ban syayap ha ka ding phna na ka Bynta jongi khnang ban siwe ka ta ka dor tengi syam ha ka sithi kinong Philippi bala batai khambania do apostle Paul ha ka nong ka ba ar ka dekhot ka basan tatar hadu ka phra ngan puli gini ki dekhot kenten ki bong to yo ya kani ka jingmot na phi ka bala long ru hau Christ Jesu uba ba ulong ha ka dur ublei sim la nyau ya ka ban bat ban long maringkat bat ublei nrei ulapin sudai ladi uda sim ya ka dur mrau habau la jalong ha ka jing srim ya ki breu te habala syam ya u ha ka rukom kumu breu ula lerit ya ladi habau la ula lerit ya di wat hadu ka jingiap hot ka jingiap ka ding phnaken na bakumta ublei ula kentiu ya u badula ai hu ya kata ka keteng ka bahlor ke keteng baroh tingi syam ya kani ka jing kongo ka jong Jesu ka lalong kaman ka jong blei bo khun jong u unwan se kani ka pathai bon syam ya ka dur ka jong breu u balong tang we ni ka jing thau jong u bat ban pendrit ila di hadu kata ka kerdan hadu banda yat kum jing thau ha kani ka slak hando bat ban IT ila di pan banong ka jingknya na marki pop jongi da ka bau sya ya ka jingiap halor ka dingphna te u apostle Paul ha ka sithi jong Titus kal nong ba a khot bakhat sauru wong yi do ki kentin
habau laong syuah kedekhat bakhat lai Yesus Kristus bau nong penim jongi ubala IT no yeladi na ka Bynta jongi bau nyo siuspa no yengi na ka jingbom hok baroh ti kata ka dai rukom ka bau try Yesus u pendap ya kani ka Jingsiewspah ka bala pha dau kpa khnang ba nyo ban ai hangi ya kani ka jingim bom jikut lani ka mensim ka bala siuspa pan tikumno pendap ya kata hoi ni tip ya ki bakhambun ki bakhambnia ya kata bola imma kani ka slakhndo da kala poi ka por ka ba udei ya ka ban tray ka kam ka jong u kuma life house na mai karta ula ya kani ka slakhndo ula IT la di na ka Bynta ki briu ban hikai ki sifang ka hima ka jong blei ban yelap ya ka hima ka jong blei badro ban penkhia ya ki na ki jingpang la ka long jong ka met ni jong ka mensim bad hadin laisnam jong kata ka jing syakri ka jong u hapdeng ki jing tanju ki babun bad hapdeng ki jingma ki babun haka bakut ula sya sngewbha bagi ta ki ba penyap yu kin kem yu bad kin penyap yu da ka baki la sanar phna yu halor ka ding phna bad habala sanar phna yu halor ka ding phna ula yap bad kata ka jing yap jong u la nyo da U Blei ukpa bakalong ka dor ka babiang ban siu pat ya ka mensim ka jongi ban siu spa pat ya ka mensim jongi ban nyo ban penlaj im yangi na ka jingiap bom jukut ha ka dujok ding ban nyo ban ai pat hangi ya ka hok bangin la ban long bat U Blei nado nang ni na ka slakhndo bangin nyo ya ka jingiasyllok pat bat U Blei ubaim ban hadu kata ka sngi ka bon wan shaw pat yangi ban let ban dan rangkat bat U Blei shadu bom jukut te Yesus Kristus ubalong khun jong U Blei dai ma u ba pendap ya kata ka jing thmu ka jong U Blei ban siuspa yangi hoat ni syam ka testament ka batmai ru ya ka jing yathu lupa sifang ka ni ka Jingsiewspah haba u Sakharia utau kpa u Sakharias ukpa jong Yohanes nong penbaptis haka lenong ka baningkong jong u Lukas ka dekhot ka ban rufufra ni syam ya ka ni ka jing thu lupa baula U Blei ula pen kre ya ka ni ka Jingsiewspah ya briu te ngan puli ka ni ka dekhot Lukas ka lenong ka baningkong ka dekhot ban rufra long bal kyrkhu yo try bo U Blei jong Israel na ba ula wan khmi bat ula penlong ka Jingsiewspah i ki briu kani kata ka pat dei ka por ka bal dep kha yo try Jesu nrikat tu ka ni por shwa ban kha yo try Jesu Sakharia hapo ka jingilamu mensim bakhu ula yathu lupai kani tigidan arngut ki briu ki briu Blei bha ki bala up i ka jingwan try Jesu wene ki udeuta Simeon unang yathu lupa uniru habau la iu khulung Jesu habala wanra iu sya ka temple ka ban pen kentang iu wong atrai men plat no elo syakri namba ki khmat jonga ki la yo i ya ka jing pen im jongmi lani ka Jingsiewspah jongmi te kata ka dei ka jing phla jong ni U Blei U Blei ba im da ka jing lamu men sim jong U Blei ba phla ba la i how try Jesu ya kata ka Jingsiewspah ka jong U Blei ka weipat ka U Blei ka ba keteng ka ana ka balong hi ka nang thu lupa kaniru ha kisngi ka jinglong teman jong ka ba bon ka por ka penlut apo ka temple bad haba kala i yo try Jesu haba ki wanra ki kemi ki pa jong u sya ka temple ban pen kentang yu te kala ong yi ni ki kentin ngisya mi kani gospel U Lukas kalenong ka ba arsan do life art dengan puli kalenong ka ba ar ka dekhot ka ba life riu hadu life fra dengan puli yigini kentin ki badan ha ka dekhot ka ba life nyu bat kala sa riu Kynthei jin propose sau snem ka bom jimi shu na ka temple dari daga jingsha jingiet bat ke jingduwai kala syakri U Blei sengi kaniru haba kala poi tiap hamar kata kapor
kala yero U Blei bat kala keren phang jong kamut phang Jisu hakita baroh kibal upkermen ya ke Jingsiewspah ke Jerusalem. Te kini kidai kijing peni ha ke Bible, kijing itu ha ke Bible. Bala pendap ya ke Jingsiewspah yang ki beriu dau Yesus Christ. Te ngin se betengpat ha ke tayo ke banwan kumno ba kani ke Jingsiewspah ke jong Yesus Christ kalong ke babiang ke dor. Balai ba ke dor jongka kala ban penbiang ya ke jingduwai ke jong Blei ya ke tak dor ke barem ke ba ke mensiem ke jong ki beriu ke donkam ban yo pat ya ke Jingsiewspah tingin sebeteng ya ke ni ke tayo pat ke banwan dan namenta ke buram ke jong Blei. Amen. Tongin duwai sa si na try ni dap da ke jing aingo eme na ke menta ke ketien ke jong me na ke menta ba melapha yo Jesus Christ khonu jong me banwan segani ke slakhndo ba mangi ki breu ki bopom ki bamla ban Siewspah ya ke mensiem ke jongi ban pelat yengi na ke jingiap ke basirkhai ha ke bam jikun nrei melakular bat melapha ru kat kum ke jingkular jome yo khon jome Jesus Christ ubalawan bat ubala pendap ya ke ni ke Jingsiewspah da ke balau siu ya ke dor ke barem ke dor ke bamla mangi ki breu ban thausho ban penyo hangi ya ke ni ke Jingsiewspah ya ke mensiem ki jongi ni aingo eme try namar ke ni ke jingit ba ke jong me ngi bada try to I be we the preng jongi ba sngap ya ke ni ke Bible study bangin da yo sisa ya ke ni ke Jingsiewspah bala dangim pat yo ru try ladang idang atatin langila yo na eme ke ni ke Jingsiewspah ke jong me bangin yo long bat me hadu bam jukun try to irap yengi ban smuk thu yaki ki jingsisha baroh ki bangila puli hagani ke por to sngo ku pai ki ni ki jingkarpat ki jongi to kyrkhu kanrat ki baroh ki bangi pendap halaka sngi ru kanrat na bangi pan ki ni teng Jesus Christ. Amen. To airu bag jing ai ka badap biang ke jong try Jesu ke jing it ba jong U Blei ukpa lam bag jing slok man sim bakhuin ken shongkar hailam bat ngi hot kum kirungit ki badan hakani keri ke jongi bat keleng slak ke pathai menta bat hadu halakataru. Amen.